Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. U Symbud Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla u Bah Prestone Tynsong u la ong ha ka jingïadei bad ki kam pynroi hapoh ka South West Khasi Hills District, ka sorkar hapoh une u snem kan sa shna noh ïa ka surok Intermediate Road na Weloi sha Rangthong, kaba dei ka phase 1, ha ka jinglut kaba 140 klur, bad ïa ka phase 2 na Rangthong sha Ranikor, shuh shuh ha kaba ïadei bad ka CRD block ha ka thaiñ Shiliang Um, kaba ki paidbah ki angnud la slem. Ïa kane ruh u la ong ba ka sorkar kan sa pynlong kam noh. Ïa kane u Bah Prestone Tynsong u la kren ha ka jingïalang pdiang burom ïa ki nongkyrshan ka UDP bad kiwei ki seng saiñ pyrthei kiba la ïawan pynïasoh bad ka NPP mynta ka sngi ka 2 tarik u Jymmang 2026 ha madan Nativity Mawkyrwat. Angnud mynta. Ki la wan ka delegation naduh ba shet snem na ka liang ki rangbah jong kane ka thaiñ. Wat u MLA ruh ryngkat bad u Bah Karnes. Ha kine ki khyndiat tylli ki bnai ki wan delegation ban demand ba donkam ruh ban buh ka CRD block. Ban buh CRD block. Ïa kane ruh ngin sa pynlong kam. Ïa kane ruh nga ïathuh ïa phi ngin sa pynlong kam. Ym dei haba nga kren kumta ka long ba ngi mut ban pynbeit ïa kano. Hynrei thoh ma phi hapoh ka jabieng ki nongïalam jong ka party baieit mynta ki la join ban. Ïa kane ruh ngi la buh khmat ba ngin pyndonkam. U samla rangbah u rwai mynne. Ngam da sngewthuh ba ki ktien tang ba ki bang nam ma dukat. La sngewsynei ba ngam prin hynñiew mynta ni ai ki ktien. Ban hiar ban kiew ngam lah ban mutdur. Ngam lah ban mutdur. Te nga ïoh ong ba ngam prin na mynta kata ka jaka la surok. Utu nongrwai u ong mynta la nongrwai. La poi surok. Mano ba poi, pynpoi surok, pynpoi ki myntu. Pynpoi kita ki ba thok ki shukor ki ba pynpoi. To ïa bishar ïa ma phi. Te kaba nga kwah ban ong kaba khatduh ka long. To ïa trei shi. Ngim donkam ban ïa beiñ briew. Ngim donkam ban ïa kdew kti ïa no ïa no. Hynrei kynmaw nga pynphai biang ïa ka jingmut jong phi ïa ka nongrim kaba skhem kaba ka party u nongseng ïa kane ka party u don. Ïa kaba ngi kwah ban nang pynkhlaiñ, ban nang pynskhem ïa ki rit paid ki jong ngi, ïa ki niam ki jong ngi, ïa ki jingngeit ki jong ngi. Bad ïa kane ngin ïai leh da kaba phi ïa ai lang ma phi ka jingkyrshan, phi ïa ai lang ma phi ïa ki jingmut ki jingpyrkhat. Nga ngeit skhem ba ngi ki nongïalam na ka party ngin nang lah shuh shuh ban leh bha. Lai shah saw shah. Na ka daw ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ko ki longkmie, ko ki longkpa, ki khun samla baieit. Kynmaw lem ban duwai kyrpang ïa ka party NPP, ïa ngi ki nongïalam. Ba U Blei un pynkup bor ha ngi ïa ka jingsngewrit, ïa ka tip briew ka tip Blei, ïa ka akor ïa ka burom. Ba ngin ïalam ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew, ïa ka jylla. Katkum kita ki nuksa bad katkum kita ki jingïalam na ki jingthoh kiba khuid kiba kyntang. Te ngan da kyrpad rit, to ngin ïa mih nangne kum ka ïing kum ka sem. Ngin ym klet ban buh jingduwai kyrpang bad sngewbha ruh ban ïa khot ban ïa wer shuh nangne sha khmat ïa kiwei kiwei pat ki lok ki jor kiba dang don lehse ka mynsiem kaba sngewthuh bakla ba kin ïa wan ban ïa don ban ïa trei lang bad ngi kum shi ïing shi sem. Ba ngin ïohi ïa kata ka roi ka par, ba ngin ïohi ïa kata ka bit ka biang. Ym tang ka constituency, ym tang ka jylla, hynrei wat ka ri India baroh kawei kan sheptieng, kan ñiew burom ïa ka party NPP. Khublei ïa phi shihajar. Ïa ki mat kiba na ka liang u nongïalam jong ka UDP mynne, i Bah Mutnah, i kyrpad, i buh ha nga kum u nongïalam jong ka party. Ha kaba ïadei bad ka roi ka par, ym tang jong ka Mawkyrwat hynrei jong ka South West Khasi Hills baroh kawei. Nga trai nga ruh ngam donkam ban jer kyrteng kiei kiei ki project kiba nga la leh. Phi la ïohi. Ngan shu jer kyrteng ïa kiba ngim pat leh, phin sa ïohi. Kata kawei ka dei ka surok kaba ngin shna, ngin leh intermediate lane nangtei na Weiloi, ka phase ka number 1, na Weiloi haduh ha shnong jong u Bah Nakit. Haduh Rangthong. Ka phase 1. Bad ïa kane ngi pynjia long mynta u snem. Bad ka amount kata kaban poi ym duna ïa ka 140 klur. Ba ngin pynlut sha kane ka area. Nangta shuh ka phase kaba ar, kaba ngin leh na Rangthong haduh hangtei ha Ranikor. Kata ruh kaban poi la kumno kumno ki 200 klur lei. Te total poi katno? 340 klur. Lashai sa peit kan sa mih ha ka YouTube kaba ong kata 340 klur ka dei kaba leh Prestone ba ïoh phet pisa sha pla la jong. Kata kaba la thikna. Ngeit ïa nga kata kaba la thikna. Namar ka development kaba ngi ki wanrah ngan ïathuh ïa phi, khlem shatei shapoh Mawdiang Diang se. Ka New Shillong Township ka miaw. Khlem peit mynta. Ha kane ka budget session ngan ïathuh ïa phi kaba mar ïa wai ka budget session. Ha ka sngi kaba khatduh, u CM, u speaker u ïalam ïa ngi ban ïa ïaid da ka bus sha katai ka New Shillong. Ani ko me kyrnat ka jingithiang ka jingibang kata pat de. Ka building kaba i syrkhei ba. Ka surok ka four lane ruh ka don. Ka long kumba leit sha ri phareng. Ynda la ïohi hangta, nga kynmaw Doctor Mukul Sangma u dei u leader of opposition. U ong ïa nga, "Hey brother, now the dream starts coming true." Imat ka dei ki phohsniew jong nga mynshuwa ruh u ong, i kumba ka la sdang jia mynta. Ka dei ka jingshisha. Ngi khot ha kato ka sngi ïa baroh 60 ngut ki MLA ïa ngi lei. Wat la met ban kynnoh ïa ka bam thok ka bam tuh. Lada don ba thok ïa u Prestone ma ai FIR te. Balei phim leh? Lada ki nongshong shnong, ki rangbah shnong ne ki don ki nongïalam shnong. Lada don mano mano uba leh ïa kano kano ka kam beaiñ, kaba nyngkong eh ka duty jong u nongïalam shnong ka long ban leit ai FIR. Khnang ba ka aiñ kan shim. Hynrei ka jingpynhala mynta ka por ka bym long kren suk nga mynta nga rben kane ka. Kane ka skor. La thaw de. Ba phin leh ïa kaba bha ruh ong briew ba bym long. Phin leh ïa kaba kumno ruh ong briew ba bym long. Te ngam tip kaei kaei kaba long. Te kaba long long ma shu thiah sngi beit mo. Nai trei shuh mo. Te pyrkhat lem ma phi seh. Ki long kmie, ki long kpa, ki khun samla. Pyrkhat beit. Ka la dei ka por mynta ba ngin ïa peit. Nga ngam ong ba